What happening jong ka jingkriat kami telang ka SWKHDSA District Swimming Association hakalai fetrik jong uno pra ara ja ar po ar kalapenlong ye ka jingïajngi-um ni ka midnight swimming hakapor kat wishi teng men met Phot Mawpon SWKHDSA District Mawkrwan kani ka jingïajngi jong ki hakani ka wa ka longkum shibenta ban pdiang borom ya snem thymmai ara ja ar pulai but ya kani ka jingïajngi dalam khamat daw ba HS dengdo MCS USDO bela chong that jong Raniko Civil Subdivision but ubabat kum president jong SWKHDSA District Swimming Association. Hakate ka met laidon langru kum bakat sangut kenong ishimenta bagan thup yaw ba H Stalin ding do Ujari Steven Karleng do ka Alabasta Karleng do ka Ferisha Karleng do ka Balasiu dor walang ka Jun Mary Shangdier ka Mebada Thongni Uful Jun Singh Marngal u James Anderson Karleng do Will Jun R Nongsit Open Klein Bor Wanyang Will Bonson Walang ulam kupar khajarin but uken sai bor walang hake jukapor kilayo ruban od ya ukek snem thymmai Hakaban kong ay kuliya baro ki nukit kam jong SWKHDSA District Swimming Association abang iyo pelong ya kani ka jingïajngi-um met kani ka ski abang abangin pdiang ya kani ka snem ka ba arkor pulai ban ini no sedin ni ka snem arkor par tikum bangi julek ki snem baro ki bang ladap ni ju pelong bor-bor kani ka jitmu di theu jungi ka long ba ngin kan mau ba kani ka kani ka wei na ki jingkut kui ka bangi kum ka dong ka thai makorat ni don kani ka wa ka baret Phot neu kani ka de ka bangi khat ka Mawphor ka ba de na kani ka pung na kani ka wa penmi sibon ki swimmers bat na kini ki swimmers ki jungi bobon ju lego iki medal of fair la tang ha ka state ka district ka state ba ka national level kumju ya ki jing thui thon long bagin kan ma ba kani ka ka wa ka de ki jing ai wa bhai jong ble ka mariang ni ni de ka kamaram di sumar ku ya ka mar ka ni ki de ka lifeline man ni ka ta botlum jong ki jing sam ya ka de ka dong thang jungi jinga kerpat ai ki barak biak banwan kani ka sngi ni le kemen da ka ngi kan ma ngi le ki e de tibru tible ni ya chakmat kani ka snem ka ba thymmai walang impat ya inang jam dang mentah kani ki hakan ki minute ke second ma bentar on rei ikermen ba jelam bleng ngin ya cekrang ka pakom kan ko sniam ngil ba mati plak lang ka bahar ge sniu ba kwai to kya ani ka pang to ngim la mati plek chene ka jelam bleng tinga ai bleng ki kit kambaro jong ka association kum president ki kam baro sekretari ba weljon be kuai pat ki kam nam ta kan ki jing perlong bor-bor jungi ya kan ka jingïajngi-um met kom ka dak bin rakhi ka dik samar ko lai ga ai ku blei bro ino wat kai ne ki bo dia sanran lang ngi kalau ke dokumen sisa pada ku blei ki press blei ba dia dalam ngi ba ngi pinrai ki ko kubor se ku pat ki jakai ku pat ki ban tip ba kan ki tu ki kam dei bangi le tamasa tang ki so ba jungi dei kadang lagi jingmu pa ki jingmu ko long bangin kan mau wa ka ka wa ka tolong jungi ba ki ku ku blei ai bang in your mat and custom my drinking soap.